Jingpusan hakanigasngi arpinyo turik wagas arajar arpo alor jong kapang kajing pendap kajong blay lani God's provision kalong ya kabangila ban shem na kajing ruai sam kabashis pa saw kadakot kaba arpinyo kikentien kiba ongkum ni kini baro kikmi yame bamen ai haki ya kajing bam jongki halaka ayom kani ka sam ka ba shispa saw kani ka jing ruai jong ka jing ai ngo yo blay namar ki jing penlong ki jong u bat ka jing sumar ka jong u ya paro ki ba blay ula penlong ha kani ka snip pertai abang ipuli ya kani ka sam baro ka wei ka pengen mau yang i ba paro ki jing thau ki lek men hau blay namar ba ki mat ya ka jing pendap ka jong u na ka benta ki jing don kam ki jong ki ba man la ka sni ni kibrio bat barok ki bau blay ulat hau ni long ki bau kodor hakmat jong blay bat kumta upendap ye ki jing don kam jong i barok ki jing penlong ki jong blay nadu ki ding ki siet ki mrat ki mreng ki shania hau blay na ka benta ki jing don kam ki jong ki bat u blay u a ye ki jing don kam jong ki hakapor ka babiang la ni ka proper timing Ngikan mau ya ki kun Israel, bahaba ki don haka jingat lenti riklau, haba kim don jingbam, ublay ula penhab da kamana na peneng, baki nyok ban bam, bat ublay ula ay ya kata ka jingbam lani kamana haka por kababiang, lani haka proper timing. Bat kata ka jing pendap ka jong ublay ya ki kun Israel, karawan ra ya ka jingmen haki kun Israel, ong kitab Exodus kalindong kapangriyo. Hagakot kabala ay kerteng the autobiography of George Muller hakasla lani ka page kabasatusaw utho yakini kikintin. During the last 3 years and 3 months, I never have asked anyone for anything. The Lord has graciously supplied all my needs as I bring them to Him. At the close of each of these 4 years, although my income has been comparatively great, I have had only a few shillings left. My needs are met each day by the help of God. Garangikla hagaktiyan Khasi, utho lingba ki laisnem bat laibanay balaleg, ngamshim lapan ay nanuru. Ublay ula pendap bat ai jinsur min Syiem ya ki jing don kam jonga baro habang pentip syau haman ke bekut jong kini ki sausnem wat la ke jingyo kala kambyang ngajusa bat don setang kintiat ka batam ya ki jing don kam jonga la pendap man kesngi da ke jingrap ke jong ublay utip ban ai hangi ya ki jing don kam ki jongi hakapor kababiang habang ngiru nginang ban pentip syu ya ki jing don kam ki bangi don kam ke jing duai hakane ke singi kalong a ublay ubelang unang pendap ya ki jing don kam ki jongi paro yarap yang bangin don ke jing nget ke bas kemami bangin nang ruban lek kemen ha ki jing pendap ki jongi snow ya kabangu napagakarteng kajamang Jisu ngudway. Amen. Ublayong kurku yangi, hagin igasngi.